Yero itrai haleluya ngai kumle fi we baro aga kertengu Jisu. Haleluya pi badan hayeng ki badan haki shnong baper hangni ke jelaga jongi ki badan sabar jongi ke ri India jongi ru ngai kumle fi we baro aga kertengu Jisu. Ngadap da ke jingkemen sa sien nang ne ka por ka bangan yo ban ya keren bat pi leng ba ka ne ka channel jong ka potnat ban leng ba ka ktien ka jong blai. Bat aga ne ka sngi ngakwa banon ra biang ya ka ne ka kerteng ka jong blai. You bangingi syakri. Ngi haban itu une ublay u bangingi syakri ude ublay u bakomno. Ba une ublay ude u bangingi syakri. Ka Bible ke ko. Ho ngi nadap mention menin ka sngi ne gitu sngi baro ublay u ka kerteng ka jang ude ai. Ba menta ka sngi ngi nya pet sangane ka waipat ka kerteng ka jang ublay. Ba ka ne ka kerteng ka jang ublay ka ne ka sngi ka bangin nya pet ka long u Jehovah Ra'a. Jehovah Ra'a. Kabamot ublay unong aplang brot jongi. Haleluya. Ublay ubalong unong aplang brot jongi. Tading ta uniu try ubangingi syakri pleng uderu unong aplang brot jongi. Hagapor ka mendai kilan sibun kilang brot baju don ru kinong ap. Bal hadu mentaro kilang brot kinom la ban syule hi ne ban ya i klem utau nong sumar ne klem utau nong pet. Tading ta do mentag keski kidon kinong aplang brot ne kinong ap masir kidon. Bat nado mendahi do mentah katakan long kerukom. Bat ngakwa ba yung fi ba kanika kerteng Jehovah Ra'a pila ban syam naga sam ga arpulai. The Lord is my shepherd. The Lord is my Ra'a. No belay ubalong unong aplang brot jonga. Bat u David uong hang tu try ulong nong aplang brot jonga. Bat habau try ulong nong aplang brot jonga ngan kerdu. Ngan kerdu. Mangakwa ban ong ipi kanika sngi ka bamenta. Ladap u Jisu uday unong aplang brot jafi. U Jisu ukam nya ladi. Baru ong ya kani I am the good shepherd. Ngaday mga unong aplang brot ubabha. Pila ban syam ya kani naga gospel ka jong Yohanes kalau nong ga ba sipo ka dekat ga ba katway ka ongkom ni. Ngangalong unong aplang brot ubabha. Utaw nong aplang brot uba aitino ilaga jingim naga bentaki lang brot. U Jisu ong ngaday mga unong aplang brot uba shisha. Bangaday mga nong aplang brot ubabha uba aitino ilaga jingim na mentaki lang brot. Uba sacrifice no ilaga jong jingim uba aitino kum ka jingkinya na mentaki lang brot ke jengu. Bading tau David wan ra ini ong try ulong nong aplang brot jonga ngan kerdu. Kabamut pinom kerdu ha ka kenjado pinom kerdu ha kan jamin sim. Lalau Jisu uday unong aplang brot ke jingim ke jongpi. Dan apa yang jongpi pidan ke jing kerdu. Ngakwa ba dong ifi ladau try udah unong aplang brot jong fi pin kerdo pisungu kerdo aga ba kenjado pisungu kerdo ba kenjamen sim ai ba unong aplang brot unyo ya ga jing ga jong fi ba unong aplang brot ka babel ka ong bau da ino taki kendai taki lang brot bau dang wan wat ru ini ka lang brot ka baja ka babel ka ong bangingi long taki lang brot ki blaja we layat sakman halaga jong lenti ong ga ktien ga jong blai ngila ja lenti ngila sakma ba unong aplang brot ubabha u ino taki kendai wan ban wat ya kata ka we ka lang brot ka blaja no pila ban shem ya kata na gospel jong Lukas kan ka bakhatsan kene khot ka balai ter ka yathu ba u ino taki kendai but wan ban wat ya kata ka we ka lang brot ka blaja no ngam tip kanu ngut hang ni ka por ki basngap pilong kita ki lang brot ki blaja no kan ma bo Jisu wan wat ya pi nganget ba pi sngap ya ni ka jingkran ni ka por kam dei ba pi su sngap radio blay uba bo ta ka khamat jong pi pin pet ya ni program but uba bo ya ta ka donok ka jong pi ba klimpen kan ria ni ka kti ka jong pi ba pin swipe ya ni ka phone ka jong pi u de blay maru kwa ba pi pin yo snow ni ka ktin u kwa ba pin yo snow ya ni ka jingshisha ba pi bilong lang brot ubala ja bu try kwa ban wat ya pi Baruan banwat epi mga sngaw agane ka sngi pi shem ya utray lingba kane ka jingkran agane ka sngi utray wan ban ya shem bat pi nganget bu utray wan ban ya shem bat pi lalong lang berat belaja bu utray u shem ya pi kane ka sngi ngakwa ban fi ne ka sngi ha bu utray u shem ya pi pinum sakama syo namar ha pi sakama usoitan uyo ban penjat ka jingim ka jong pi la da umdon ulong syarai ubaman ule don bor u penjat thiau ba u penyap ru ong ka tin ka jong blai Tadang ta kwa ba fi ni ka sngi
วันนั้นคุสไลบะแล้วเราพิสโง่บอมดันบะอีช่วยยาพี่พิสโง่บอมดันช่วยมโนบะบอมดันก็จิงสโง่เล่มยาพี่พิลาจ่าอากาศก็จิงลงดอพิลาจ่ารวดก็จิงลงมันซีมก็จงพี่กลอกกตงาก็จงพี่กลาเบะกิkurกลาเบะพี่นักชนองกลาเบะพี่บอมดันบะสโง่ช่วยยาพี่เนี่ยบอมดันช่วยบะเคนสแนปยาพี่พิลาบะกลาปลัดก็จิงก็จงพี่พิสโง่ทุพิลาบะกลาบัดพิสโง่ทุบัดพิสโง่ซีอากาศดอนก็จงพี่บะบีนเรมดันบะละเป็นเปลี่ยนช่วยพี่นักว่าบดองยาพี่กันนี่ก็สงีแล้วดาพิลาbabi pisngo be mum dan bala ban pediang syifi ndre utrai udang pediang ye fi compare pila le ka pop ka bakano ngasngo dan pediang jofi kani ka por ha pila he ki khun ki khti henry pila kum bakla ka jim ka jongpi pi kum yo breu biang shawai ki khun ki si fi kani ka korem ka jofi kala dom kala shrai ya pi bat kam ken snap shu ya pi kini ki khun ru kim dan shu kita ki ban it ya pi pisngo kum bala ja lenti kum tau lang berat u bala ja lenti ngakwa ban ngi pi bo trai udang it ya pi bat ukwa ban thamai ka jim ka jongpi bat bo trai u sham ya pi kani ka sngi ura ya pi ki khti ki jongo ka shadam ka jongo ba u da kman e ong ka khtin ka jong blai ma ula sham ya pi kani ka sngi tadam ka ban ngi pi ba an ka sngi ne kong ngakwa ban ngi pi kani ka sngi pi de ka lang berat ka bala ja kan ma badang don ba wat ya pi la pi la ja utrai udang wat ya pi lagi bahayang ki mat syuk kan ma bu trai udang wat pi la ka balang kala kan tat ya pi ru kan ma bu trai ta udang wat ya pi pila le pop pila sa ot kerteng na ka balang han freng ka ba ngi pi bu jisu ta udang wat ya pi pila le pop hadu kata bom dan syuk ba ken snap ya pi han reu trai udang wat ya pi u jisu bangi syakri u de u Jehovah ra'a u nong aplang berat finom kerdo tat bat ka bible ka ong ba ma pi pinyo ban thia ag taki jaka plang ge bejarngam un ai ke jing aram ya ke jing im ke jong pi baro shikat ta pi thia pi sungo pi thia aki mau kathar kata ka mansim ke jong pi kathar kata ka jing mut ke jong pi long ko pi thia ag taki sha ki thar o ki pang ka mansim jong pi ka pang ka mansim jong pi ka wet ru trai na do man ta ka sni un ban thia ai pi taki jaka plang ge bejarngam bat pinya ru harut kita ki wa ke bejai ya ka bapinyo bandi na kita kiwa bapinyo ya ka jing tengan na ka mensim ka jongpi pinyo jing arama ka met jongpi pinyo ru ya ka jing tengan na ka mensim ka jongpi u jisu ong kau jar ka du basliang to wan shanga naman ngalong ka ka wa ka ba im ka batut ya pi bat ma ulong ka ka wa dut nanti ka wa ka batut jai di na ha ka ni ka sngi un ai ya pi ba pin gejit na bat haba fin kejit na utrai haba fin di ni ki na utrai ka jing im ka jong fi kan tengan ka jing im jong fi kan kemen bat utrai un pen thamai ya pi bat haba udai unong aplang berat kini ki senyo ki bela ranyan ki bela mi ki bela jurong ki bela wit shisha piat kum kata ka lang berat pisakut aki ki sha pisakut aki ki sanyum utrai ka sngi un khap ki ki senyo ki batam kita ki senyo ki bela ranyan ki jong pi un khap ma un pen wan dor ma ya pi bat un pen sla ya pi da kata ka pniang jong ka jingkemen un the ya ka pniang jong ka jingkemen hebrew iwe khandai ka kran bun the ya ka pniang jong ka jingkemen ha ka donot ka jong pi un the ya ka jing per sla ka jong ka jing jong pi kum ka lang brot ladak dan pniang kini ki knyang gi yo ban rung wat chaki skor jong ka ki lang brot ba kini ki knyang gi pen lamwir ya ka lang brot haru bun ki lang berat kilek ben pakho ile ki mau bat teng ki yap ru namarba kila pakho bat kila sakho ya ta ka klik ke jongki hado bakin da yap ru akwa brong pi usoitan yo ban rong le se na ki skor ke jongpi ban kran ni ki jing penram pi sngo ko ba pakho ila dia ka ta ka bakin jamin sim pi sngo pi la among shisha ha ka bakin jamin sim han reu trai ong ko ko na ga singi ngan pen sla pi ka khuri jongfi kan shlai hallelujah ka khuri ke jongpi ka dot not jongfi kan shlai da ka ni ko pniang jong jing kemen un the abi da ka pniang jong jing suk na do man ta ka singi namar uneu no aplang berat ubabha uat ya pi baru syam ya pi hangani ka sngi un ben thia ai pi kita ka jaka plang ke jangam un ya lam ya pi harut ki wa ke jai upen pai pat ya ka men sim ka jong fi na ka jingjat hallelujah upen pai de utrai upen pai ya pi na ka jingjat pila de ben lech ka jingjat utrai upen pai ya pi ka na ka sngi amen utrai upen pai ya pi na ka jingjat saitan lo mot ben penjat ya pi utrai upen pai fi na ka jingjat bal uding do bo shan do jong ki pentengan ya nga shisha utrai udan ya uding do nar ujong ya ka ba un kerwit ya ka ba un shop no ya kita ki bor jong ke jingdom ki buana ke jingim ke jong fi unang aplang berat udan u ding do jong wan using ne wan ki dingim u kerwit u bom do ta wan besen u tit do ta ke kwa banong ye pie ke ne ke sngi ki no ni ki bor marat cloud ki bor jingdom ki bor baman ki nom la banwana ke jingim ke jong fi
Namar udan unong aplang brod obalong Jesus Christ ken un bom ya kita ki bor jingdom ito marat cloud ya kita ki marat cloud ki bona ke jingim ke jongfi ya kita ki bor jingdom bor jingile baro un bom utrai bat pinyo ya kata ke jingya dana hallelujah bakti ke jong blai kong la fiai ke tham ke stone ke jingyap finom shep tieng maru trai don rangkat bat fi hallelujah finom shep tieng la fi wan ke jing kan no ke jingim finom shep tieng namar utrai un rangkat bat fi hoi ngi haban ya ke kita ki tham ke stone ke jingyap i ko ke jingyap kan wan Trai ulong rengkat bat pi. Haba udan unong aplang berat. Udai ma u bas sumari ka mensim ke jong pi. Dei ma u ba pen em ya pi. Dei ma u ban ya da ya pi. Ba dei ma u ban besai ka mensim ke jong pi. Bakti ke jong blai ka ong shisha ka jing ba. Ka jing snai kan buat yang silentar ke jing em ke jong a. Shisha ka jing ba. Ka jing snai ke jong blai kan buat ke jing em ke jong pi fini. Ba ka jing em ke jong pi ke shulong la ka long. Ka jing trai ke jong pi ke shulong ka long. Ka jing suk ka shuan la ka wan ha ka yeng. Ka jing kemen ke shuan la ka wan ha yeng. But finish i baka long namar ka jing ba ka jing snai ke jong blai kan buat silentar ke jing em jong pi. Afila yo jisu gum nong am lang berat. Pinam babi tat lano. Pinam babi tat lano. Ba pin yo snan man chong ha ka yeng ke jong trai jing nam. Namar haba udan utau nong ab lang berat hang taru kidan kita kilang berat ke jong ukan. Hallelujah. Jisu ong ale perkrek ke jakai pi. Nan sawan syapat. Haba ngalawan. Ngan don kata ke jaka ba piru pinya don lang hang taken. Wong ale ben krek ke jaka ngan sawan syapat ya pi. Aku abang ngi haba udan utau nong ab lang berat kilang berat ro kin don lang hang ta. Ma pilong kilang berat ke jaka plang ke jong. Tading ta ke bangin ben le. Kong ali tengin wan mandam ngon. Ali bangin ruai, ali bangin money, ali bangin yaro, ngin share be ke kerteng ke jong trai. Namar bangilong kita kilang berat ke jaka plang ke jong. Utrai unia da be ila ke jong kilang berat. Utrai unia da ya pi namar pidei ulang berat jong trai. Kong aku abang ngi pi bede kilang berat ke jong Jisu. Utrai un sumar ya pi. Utrai un besar ya pi. Wanam shep tieng pidan ngasngo pidan kata tem ke serngiu ke jingyap. Wanam shep tieng u Jisu de no ablang berat jong fi. Ude Jehovah Ra'a. Ubania da ya fi wan sumar ya fi pinam kerdo tak ada jing em ke jong pi. Utrai ulang nong ablang berat jong nganam kerdo Jehovah Ra'a. Ngaku aban duai ke poram ta jong fi. Ngaku aban duai nganget butrain kerku ya ke jing em ke jong fi ke sngi. Ai bang neu Jehovah Ra'a. Long shisha unong aplang berat jong pi. Ya ka ba pin chu buat be ya u. Syaga ke bo yalam. Ba pin snow ya ke ketien ke jong u. Ka babel ka mo Jisu ong kilang berat jong a ki snap ya ke ketien ke jong a. Bat nga itu ya ki. Baru try wang, begitu kilang berat ki buat ya nga. Buat you try ndok mentag sngi. Baru try wang nga ai ki ke jing em ke babam jikot. Baki ni judge show lando. Ngaso kemen ya kata snap ya ke ketien ke jong belai. Nadok mta sengi sengap ki lang berat jong aki sengap di ketien jong ong Jisu. Nang yai sengap di ketien ke jong blai na sengi ke sengi. Pulir nak kaliang ke jong pulehi ya ketien ke jong pulehi daladero. Ya ketien ke jong blai sengap ya kenika jing yalap na pot nat man laga step. Subscribe ini ke channel Finyo man laga sengi. Finyo man laga step. Ya pi ki bala subscribe ngam ong ray don ki balang syupai temai kenika sengi. Subscribe nyon tu bell icon. Bat man laga step Finyo ke kubor ke jong blai. Ngangai utrai ke ku ya pi. Utrau nang besai fi daga ketien ke jong ba finlong kilang berat ki ba klan ki ba khia ba finlong kita kilang berat ken ki ban yeng naga menta ke buram ke jong trai utrau ker kui fi ngakwa ban duai ker pang ha ni ke por naga menta jong fi utrau ngasngu ba melong unang ablang berat ubadap daga jing e me no ita ki khnai pu khnai ablai me no wadi kita ki angel ki jong me ko trai me no wadi ka beneng ko trai banwan wat yangi ubreu ubalaja no try me wan muat ado ban shem but aba me shem kadon ka jinkmen ko try ya ka ba me khot ru ko try ya ki parlok ki jong me ablai hallelujah ban ya kemen lang bat me ablai hallelujah try nga sngongo ko try ka tien ka jong me gong ba ka wei ka men sim aba ka kala ka mut ki angel ki shat kemen ken habeneng ki ya kemen ba ki shat kemen ong ka tien ka jong me try nga sngo ka ni ka sngi ni ki khon ki jong me ko try ki lom ta ki lang barot ki bla sa kama ki bla ja lenti ki bla shat kan tat ki bla shat be Kibala syaweng, kibala syaot, dari try mewan banwat yaki. Kiem ke jing em ke ba song sosat ke ba song sertok. Kila em ke jing em ke ba sa marway dari try mewan banwat. Me kedup yaki ke sengi, merak yaki ke terpeng ke jong me ableh ke syadam ke jong me. Ngedwa yang kerkui ni kon ke jong me. Kinum sengo marway syut nunduk mentah ke sengi ko try. Bala baki pediang ye me ko try. Shisha ke jing em ke jong ki. Kalau ke jing em ke ba pohok. Kinum kerduk syut. Ya ke ru naduk mentah ke sengi. Kada dua yang dekat ku try ngi kon gi jamai wei pi wei
ki bapang bisitam utrai ude unong kia min kia fi ki badan ke jing le jing utrai un pelat ya fi namar ude Jehovah ra unong up lang brat jang fi ngadwai nga ai ngo me ko pa ke jing ke jang me ya ke jing le bha ke jang me ni khon ke jang me tra ki nang ya ro no mta kasngi na ka bor ka bor na ke jing kin ya ba kin yang ro mta ka buram ke jang me ablai hakar teng with Jesus amen but amen utrai nang ka khu ya fi nang ngap ke tien ke jong blai na kasngi che kasngi Kaktiin ke jong blai ke nang pensan ya fi, kaktiin ke jong blai ke nang penrang ba ya fi, kaktiin ke jong blai ke nang aibor ya fi. Wanum klet ban sngap ya kaktiin ke jong blai. Puli dala de pulut pora ke jing duai. Pila ban phone ke digin number, tapi nan kami ke jing duai. Pila ban wan ru. Sa ke address ka fi ne ke screen hang ni apa nang thamai. Hang ni apa ka prayer center jong ka pot na. Ngidang ni na do ka sngi ba ar jong ka tayo ha do ka sngi sa jan. Ngidang ni ban chakri fi dan ba kaktiin ke jong blai. Ban lang ba ke jing duai. Ku blai shibon ngan sa yasham ya fi. Utrai jing suk lon kat bat fi kublai shibun amen